Nalor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Office u Chief Engineer ka PHE ka lapan por tang la shai ka singi baar hadu la shisngi ka singi balang pan pelat no ya ka bainong jong ki nong tray masterul ki batray ha ki shlem tray kam ba pher ka tanat PHE. Kani ka jingkular jong Chief Engineer ka PHE ka long hadien ka jingya kendu ya ki nong elam ka Joint Action Committee All Meghalaya Masterul Progressive Workers Union balalam khmat do ba kru el parian hadien ba ki nong tray masterul ki la lectur sha ka office tray kam u Chief Engineer ha ka laiterik nailar 8,800 ha ka jingya kran bat ki lar pathai khubor u ba pariat u la yathu ba u Chief Engineer u la pintem ba ya ka pisa la thep na ka benta saubnai ban sir ya ka tulap kata na du ubnai yayong hadu ubnai naitung bat na lor kata la pintep ru bala pintrei kam ya ka VDA na du ka shitarik yayong 8,800 ha ka ba ki master rule ki ba ha ka thop unskill kin yo ya ka jingsio ka ba sanspa san tingka ta nagaling Joint Action Committee Master Workers Labor Union nilai kendo Chief Engineer tanaga daw ba hado menta ka klimat kampat poy ka pisa kembal okular kata ka pisa na menta ni sa punai April May June July kumbang debo ya ka deadline ba day ban siyo ko like poy tarik jong July te ka jinga karan jong i ba Chief Engineer la ito yang i ba nagaling jong office kila ai ka allotment hado ko like poy tarik shabaro ki division jong ki district ki badal allotment ka siyo na ka bantaw banay April May June July ban August te halor kani nagaling yung Chief Engineer la kran wit ho yangi ba kapisa ki pelak sindan jong ni banay July hado banay July kumat saw banay te nalor ang taro hajinga day bat ka bay balas ngi naga VDA kumbaga ka wages halor kani wit ho yangi ba nagaling ka Chief Engineer kanang baga pisa kanam sa akot nagam sa aram haka nagaling masterol tigala pantray kam sindan ya ka VDA jong strict April arjar atho rio tagamot ba ki unskilled workers kinyo da kasan spa sambungka kumbayo alam ki wait bat ki department nagi master grad department te kata ka dai ka jingya kran te uo dangkar kwa yangi baong yasha la shine la sisngi namar ka process kala yan Kamanta ka treasury bat ka bank kadang trikam te ong yasha ingi la shine hado la shine la shisngi te kata ka dai ka way ten ka way pat ka banta ngamar ka jinga karan ka jongi ong ba kidon pat ki way banta ki baga ki master po pichi ki de banyo kata ka dai kum ga EPF Employee Provident Fund kani ka bara don menta na do sa trikam non para nyo kusna alor kani EPF nang tapat ka way pat ba ki master jong ka PHE ki de bandon hok ban long dakhat apo ka welfare board ka badan apo labor department nang tapat ka RCW ki baratay sponsor nang tapat ban upgradation ban pankiw ki baratay sansnam sanang halor kini unagalyang jong Chief Engineer uong yangi kini gidai gijingsa bagi dai banyo tong kampesa idang laban ya sya lai posnem gila traikam ya posnem gila don lupa ka government of India government Meghalaya ka finance ka labor department kila ay ya kataga order ringi laban up sani ubnai August haponi ubnai August ya kini ki par ki jingyo idai ban pendap dai ban I order bakin traikam mardo namar ba ki don financial benefit te hajinga dai bat kan diga pisa pat lada ka pisa ka ba kumbo kular Chief Engineer lagam poila sa ina mansisni hakani gisni banwan mansisni sitangsni nagalenga jong ngi rakan sa Chief Engineer ngimban se la kapisa kamrong ga account jong ki masterol ngimban se ban sim ka jin jam ko ba kam tang e galong ba ngi ki masterol ngi like balla no sawai kat ba kapisa kam patro ya kata ka ba don ba pleum nem don ba pleum kam dai pat ka jing kli ka jong kata ka dai ka jing kli ka jong te lada habakot la kam wan hakani ka tayo banwan baro siti yong inai ko lada kapisa kamrong namar ba kendan kino ka jing vet hang yang tai tagaman nagalang ka jong ngila ban sim ka ham e ngila ban le chkale bakot ngimban sim te kata ka dai ka jing yakaran ka jongi te ka jing yakaran ka long ba ni karman ba Chief Engineer o dai ban try ka mardori ke order ki notification bala ito maga don lupa ki vai pa ki department
Nadok ka PWD ka babontam ki masterol. Iwaipat ka agriculture ke laban sil ka pisaman lo benai. Kat kum ka jing ta jing ka finance. Department bat ka labor balai pat chief engineer PHE. Ke kata ka dai ka jing kalan ka bayi ta ka bakot ne kalong bangi ka liang ka joint action committee. Ikar party chief engineer ban ai ka strict order. Ya baro ki chief engineer baki dai ban ai physical verification. Ya baro ki nong try masterol. Kenang ba kandan ban itu mano ta masterol mano kata ka masterol. Kiba kenang ba kapisa ken ai ki badai hop ban yo ki balik try kam. Te kata ka dai ka kajingya karan tingi karman ba hauni hubnai August ba kini ki bai pat kajing yo ki dai chief engineer un try kam na pa kani ka pisa ro lasai kumbo pular ki dai ban. Ladong kumta te mat ni karpati kinong song jong ka jala Meghalaya. Nado na Shillong gi jiwai ka tura nong pa kini baka nong stoy. Lada kam yo kamrong ka pisa kum bakaran chief engineer. Ni karpat ya baro kinong song. Singaw bahayeng rengkat tangi ay ka jingkarsan. Namarma mentang ila abon ki bla sabe ni ki yingwai ngila do ka by school. Te ngin up hagini singaw. Lada kam dan kumta kasngaw bahangi karpat ya baro. Singaw ba mi chokma. Wan rengkat ban nang ba kanne kandai ka jingya imlang na salang kabangi kumbagedap syakari gi masterol ban ai man la kasni hagani kan tiro habagi kardo gilap ki jingya singa bahaya rap lang ni gi karpadi extreme engineer gi JE gi SDO baro gi officers jong gi department ro tas singa bahadan ka jing singa bereu dan ka man sim singa bereu ai ka jingya rap terliang asan terliang pramani hagani ka jing kardo ta ka typing error human error tingin yung hakani ka digital mantama computerized baro ta kaya kinong try ro kabadai consultant ki don kini ki battery ba biang tam katurap ro ka biang nakandan kung kata ka jing bakala hagini gisni banwan ta ka bahaban suspend no gito ki ba suspend no gi battery gito ka kam makandan biang ka typing error kandan gi human error balay nga ong igata ma ngim ko mga computer mata digital wall kandan syo ta kadita kadan ka jing bakala taladan kung kata ka state government nagaling finance ro kiday ban sig immediate action marka kata ka jinggal liga jang pingan jubab tung ni ka ay bagikal nagi masterol kiyong ba ini sanspa santang ga chisngi ki ayangi mentag men sa bana anda yo apat kisngyo ga he kata ka jing sngyo ko jang ki kay ile bahay ka masterol nan ray la ka dan pat kanay ka jing du typing error tingi daw ta ngi artin bagi tag spa kat spa keluar kita gi keluar be ai pas ki be pat ki kanhon atau kamdan ga typing error taini telop jong gi master dan typing error kada tangin coba rangin na kaliang ga jong gi karpa ni nong try sarkar kaba piyo telop yo pisa ki master la ai lang ngal kido ma pingi lagi di bendo lagi do mangi piro di bendo kata ka dai ka system kadai kata ka dai banyan kani ka sunsapat ba ta kanin kamot ba nga dai might is right no it is agro ka karani kata ay te yagane yung ba dai ban streamline do munta ngimpas bando taga repeat bang sa sisin taga ikaw kamra magin le kumbaga ang ihaban sim gajing mesin jang batang etam naman gida gibareta bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendai ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendai la phya aliang du pu du sam chungki jela house name ar hajar ar pusau ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha kamat e hendai ka khubo ka jingsha bonsin laklet but omshim la ban pin pau nama ime de la slem de la don hi jaga sanpo kumbangi kinong song ite bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam himde ban ong ba kal air ka one way tang na Assam nge tang na Meghalaya kalong hap leng demo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng gani 8.5 square kilometer the hub hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hub hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam ban pin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon
man la kapor ka CAA QMS Continuous Ambient Air Quality Monitoring Station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange Kadero kabajan bahabat ka bordar Assam tanglai 100 kilometer ngidon bat ka bordar Assam kajing ya per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pej menta bat kipor ki bamen shua kala ya per sibun kila jerngam ba Kepolisian tekadon baik sisin baki ladon ki factory mo ya katangin laban lenre ban ong hadu bakan dakta hadu kata-kata ko makimi kini dia long ngitengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an menteri rangba ka chila ong bokla tho shu menteri rangba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupur usam henry ban ong ba bernihat mikhalia ka de ka nong ba ka bajabo tam ka pinilam bakla ye gibreo Kanong ba bernihan ka don haupur usam hapedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan